Hadian palat arpusau kenta bola ja na ka jingsha rong hakawa soyong kinong shong shnong gibor pulit ka kenhun na ka State Disaster Response Force SDRF Search and Rescue Team SRT na ka Fire and Emergency Services FES kilala ban saipat ya ka met yap jong damishwa thaba khan rius nam karta na silyang dongki soyong ka bampat da jingai na ka jaka bola sha rong hakan no phai sngi jong ka laipoi tere unailar araja arpusan Nadu ka no pai sngi bol sha rong hadu ka sngi ka babut kata ha kshi tarek unai lur araja arpusan ka jingwat ye u kala long khlam sange bat dei tat hadu ka por no pai sngi kumba ka por sau baji ai lalap ya ka met yap jong u ya ka met yap jong dameshwa la pen kit no sha yeng da ki dkhot ka SRT bat ki nong shong snong kumban syukro bau dameshwa ha ka arpu pratre unai lar araja arpusan ha ka jing ken jo jong u ya ka jing dap khan rus nam ulayo jing ais go bha da ka bol na wei na gi bahayeng la ong ba ka no phai sngi jong ka laipoi tre unai lar araja arpusan maria jam slap uniu khna ula sei ka te ka bol bat yele kai bat ki para khna ha phlau ka skul harut ka te ka wa ha padeng ka jingele kai ka bol kala lech siet sha ka te ka wa ba uniu khna ula tebe eka ki para lok jong u ki la tebe lang ya ka te ka bol bat don na padeng jong ki bala ong bakala sitam ban yo na mar kahe palat kawa henry imat na ka jing pun not udamishwa ulayele kat bala ban yo biang yaka bat hap hawa bat sha rong no panban kono chaka Sampai nak. Nakliang uba senchar kupar roiling dot thaba u MLA ka so yong ulapen pau ka jing sngo khia halor ka jing do no ya ka mensiam jong teu khna bat ai khublei pat ya baro ki badan banta ban wat ya u hado ban dasham hakani ka no phai sngi Bin kong te syong ba ka jingja ka long ka jingja ka busi jingja ro pa juja mano mano hapo ini ka than jong ni ka sudiru sa na ta lumba ka phone pol mga yo menen Tangaru sulung kemesim, mo parado, rasam ngajong, mahir ngajong, tangaru la wood hi, nak keluar ngajong lang la phone ki SRDF team, SP, kaya video, ikishin digirong ba siya ng mapait nir la phone wood yang ating laila matupoy, menem step, nado menen hi, la don ke team, ta menem step ruk la lit ka SRT team. Tengah orang pat yo ada slam bro kalau phone susu SP penyo no so ada ka NDRF team ko yo le sim pat yo andai mentatang lihat por isu aingo yo ble la yo ni kamen mentasi ada ni kumbasi stek entas kenta mata ki ajing linga jong pat ba ajing linga jong di bahaya basa mentang so ki la kham jam hendak memang ayo ya kamen bat ni kong ngu plet man aingo yo ble la yo ya kamen tangar nga kwa man ai khoblei Hani kapur kacing kri stom na tu ki happy baret ki bamare na do menen met ngai thai lai mare ki have ki kna ki samla ki kwa hi ban yo sno to khobor bha ban yo ka met tangai khuble ye ki rangba nan deshnong ki rangba shnong ki bukit kam de shnong ka team badi na po police team of police outpost nang ni
ta ngai kuleru SP ba putoi ka team penpoi sini SDRF team ngai kublei terpangi PSRT team ru ta menomla menai kerpang kublei ru i kibabun kipai ba kibami na do nem step ngau iki na do tikimora ngali na do nem steng sing lapoi nang tenang wi kaliang ngalaya dah kejat ba ngasko ba yolesi nang teu ngalapan siam ta kaman rei komersim jengi bar khait ka so bahan ya than henni in salap bat tangkat tu kan ni pori ngalap ni ala tengah tengah so bagi behem masam daya kilahun wala katar ni mo ni susi ni do na ila mesin kare ngingit dekan pentekan mau boleh najong pentekan ni ka yen ki baro kani kat kate kadang khap silang dongki sinong silang dongki ta tu kat hani nan musai ki kamadan nok spong bo pois spo den ti manis pom kon thai pada gade hap ipo silang dongki na suit su thon hi na man nadu musai ini kini khep ba bare chni bar khaji yanga gam juang de kum na ki mi di mahe put mo ta Parmeshwar bi pan by recharge kan mau sa yang ampua bol kwa yang kwa tang by recharge ngai by recharge kan mau du adu kunta adu mentar mo bai kia tu di bahia tangaru masui ano gomno asu IT bet boleh jerong untuk dengan dia dia kasem digi bat ya ini bari tunjuk Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya